kerenteng muswa ba kane ke sarkar jungi ba kane ke sanchar ke khadar jungi King Bayong ki samla na ka kurdu kam bamler ka sarkar kano usamla ka pen ursla. Kajing kurdu kam ju ki samla ka penlong ki samla ban sngo kulat hadu ban poi show put ban le tamru ba kane ka ja namar bamler kane ka sarkar MDA ka blai lam ke NPP la kano usamla Vicky Nelson Marbanyang uwe na ki samla ka than pen ursla. Habakran menta ka khatsam trik nai wing arja arpuar samla Vicky la ong bo simbut menteri rangba ba preston tensok ukhot iki samla ki kun hun ban wan sekretariat habaki don ki jing e Henry onda ki lej ban pani ki jing don kam jongki kalong ban tangkum ban aish ing do klem ler kam e Lakhot iki samla ka jala bakin snobha iki seng bhalang bakin yetli bat yakun iki samla jala knang ban pen mat ek sarkar ka baleklet bat hyang tang ka ktien iki samla ba kerenteng muswa ba kane ke sarkar jungi ba kane ke sanchar ke khadar jungi ka ba menta kalong ka ba le ban bor ka ba khwan toy bat ka ba nyan iki jebendri hi bro ka wei bat khamtam ik na samla te ke jingwan jonga ba kum khana samla hangni bat ki lokame ki ban sawan ro kade ba nimla ban pediang ya kane ka jing persang jo kane sarkar ba kan yan ben iki khana samla jungi juga bri nyu trap hi bro ka wei hadu ba kibriu kena baru kila slur kila yo mensim bat kim salia syura ba kinya keren kinya that ya gajet bendu jungi ha kila patai kebor ke social media ngi dan sui min hakaniru kanu ki keren ki briu kena bar kani gajet bendu jungi te kani boro kadai lingba ka jing ai bor jong kani sarkar hi kading ka jing ditat jong kani sarkar hi kani gajet bendu jungi ya kani gari jungi bat kitu katu kan bat katu kan ngor ki riu khwan untuk simet ki ba perkhat tang ledi ki bam dan shu ki ai iki pra do personal jong ru ba kaplan juga kadi percinyan bagi kena samla berkaban khamut benong ba ning kajing show brio kadi ba bah ni kalau tiga jungi kena samla kadi kita ka bangin let bangin show brio bangin ya pertai ke isu jungi ma khamut benong ta andre ladang nujor kadi ya ka nujor di kajing julor jeng kini kajing show benakane ba show kini brio po jingnya ada ba nujor di kajing julor kadi ba ka kani ka sarkar bakani ki khwan to simet kile jela jungi kabla khrau tu tapta kabangin la semua kepero pi ada feedback ki brio jungi ki khasi jungi lenti sengkin ki kiriam baha kiriam ka kom ipu iping tama nganong ipi kajing sisa bade hapo dunu jungi kadang ka thama ba kadang kajing ele ba kemnu bangan yo kam kajam kadi sarkar ne dei brio simet ne menu rihi ba balai kerja kan dia senang jungi kan dia senang kerja jungi kaba rubleh hidup ni dia kerja jumi jing keluar kan kami isi kan kami jing keluar beper kami jing show jing dat kami jing ya isu beper te mundan remono penguat ba kei kadau ne balai research ne ba kei kata kadau ba balai kan dia kerja jungi kan ne kei ke wajah ka sti jungi hi kerja hi berkawai ni dia benkenop ik sakar la kan dia ba bahag kamiat ne la kan dia jing suk ne la kan dia jing keluar ne ni benkenop ik sakar bi hi te kan ni jing keluar jungi ke ba de mentaru de mengkeno sarkar hi ba kambiang ka kam kajam kami ke jing ong kata ke jing pang te ko mang long teng ba ka crisis menta ko ka jela jungi hi ka jing pang ka ba he tam ka jela jungi ke de ai ke de mambiang ka kam kajam ka livelihood mang indong ngam kan tang ka employment ngran ka livelihood jung brio kata ka jing pang jungi te ba kam no ki ba pole husnem sudah pi hide ki ba khna ki badang ni berla banong ki di youth sudah ki selesai dulu balai ba kambiang ka kam kajam kimla ban rau khaw ta hayang tang sikilor ban bang khun ikti ne ka kami pa juki pi te ka hadu ba ka jingi sho mende batang habar te hayang kami ka jingi sho hayang pa ne ka kami ne ki sho ki khun ladan kata ka kis ru ka ba ka kami ka sho ki khun bushpos nam o ba khatwei khat saus nam ka sho na ka dawo punja sho pun ka ba pha ba thai pa hali ti thur phi ka tu ka ti ka tu frustration ka tu ka anxiety ka de ba ka jing kuslai ka jing kerdu ba mela punja sho pun ka phi ngam ngila du bang ta kasni hadu ba poi ba yap ba pen poi penyap ik klong phi kani ka de ka jing thambor ngong phi ka jing thambor ka jing julor ba phi compare kini khna samla jungi ba kile ta ka tu basni ba ke sho but compare kani ka jing julor ba kani sarkar kale ki je pendi jungi kini khna samla jungi ndai tang sarkar ba kini ki bar sala ki consultants ki dan nanti po secretary ki spangut ki consult ayu gitu ki minister jungi ki ai kan ko solution ya ka problem ka ba kidan ka jela jungi kamdan be kan ka problem ka kamdan no solution ro
buang balada dan kendo kada dan kendo ka jing kwa jung pila dan kendo ka kwa jung phli jung kendo pi wana ka sekretariat ka pli ka khadap sekretariat bu payment kendo kini ki bar po kini ki he apos sekretariat ngi thoi pi di ki bna rum yo kendo ni lok nung tu ki sau ki pa tu ki doshi ngi ura insol ini hado kata da kendo ru bde ki ka skut tang hapong hot mo hot to kata ka bahan sai le mo pi kata ka rokom ya nanti jungi kinum dam kena sama jungi teh ka jingdam kena sama jung kena sama jungi ki aruno ki ya ki pmi grali ki dawai ko hok jong ki dawai ko hok jong teh kata ka jing dawai jungi bde ki le nu pen kimi ki jing kelumar kimi ki jing sho teh kata bde ki le nu penjari no daka section 144 CRPC bde pi kene sarkar jungi ka kwa kan le yu kakwa kacu kumbang ong cu ong garu kipor mentar nong kakwa ini bakan bangin long bikin merau jong kabe kane ka kastai jong kane ka menjing ka mentah ban pendujat nak hi bro te kajing kerpat jong apa de ka berit kajing kerpat ya bro ki para doa prasnan ki kor ki kha ki seng halang beper bro ngamla subon jar ketengi ki seng halang bro kemudian ngadu ki SU FKGP HYC ki HA ki HNYF ki hidu ba kelade kepor ini ba ini terlilang kelade kepor ini ba berkelung kena bertemen bersamla bro begini yang lang bala dadan besisha la de pidan besisha kata kamsim ba pi sawit ya kajat bendriu nam ta ki khun ki nam ta future jang ki khun ki kelade kepor ini ba lade bani yang lang bagim desu ban ai bor dengan sarkar bahkan lekat bomon ni kena sama jungi batang sukhi nong su kem hajil klik twet ikini ki kena sama jungi simit kum bagi ki marat clown ni bagi ki no ki marat bayu re rupi menhagani ba ki issue yang kitu ki contractual teacher ru dan ki nong hikai ru bagi ayap beli ki yap nak depression dan ki kun ki hing mla ban ai ba kabam gadi mla punya bisa hadu boy opang hadu boy yap